ya roi trai sai sin pat ngai ku ble phi baro ha kerteng ke bathiang tam ke jong u Jesu te ngala kularia phi bangan ai jing kren chapang ke jing pen baptis te ai ba kan ni ke jing hi kai kan long ke jing kur khu yang hilang baro bat ngin nom sngo tho baklai ke jing mot jong ke jing pen baptis namar ki bapon ki sngo tho bakla bat ki don ru ki bam kwa ban sngo tho i ke jing mot jong ke jing pen baptis te hen rei ke jing pen baptis la dangin ya kren hi ke jing shisha ka bam mot pen ngam la ni we kawan na ka tin Greek kani ka tin baptis te kani ka tin baptis kawan na ka tin Greek bat pin da pek da ka standard dictionary ru pin lap ye kani ka jing mot jong ka jing pen baptis ka bam mot pen ngam te menta bangin nom pen kesan lani bangin nom pen rem ngine ya be be chaka tin ke jong uble bat ngin ye juba ye katto ka ne ke jing kli ke jong ki breu ka ba hato kalong ka ba demo bangin pen baptis ya ki khlung ki badang san banai hen reu banai namar bangi yo i ki babon ki le e kata ki pen baptis ki khlung ki badang san banai hen reu banai tengine ya be be kat ba kum ka tin ke jong uble ayu ka bible ka ong tika ktian ke jong ublay ko ong kumnong ini pek na ka shitiu pol shaki nong rom kal nong ka ban rio ka khat ka basaw ko ong na mat ka taken la batet len yangi bat u de ka jing baptis ya ka ta ka jing yap jong u bat bakat kumba la pen mi pat yaw Chris na ki bayam da ka burom ka jong ukpa kumta bangiru ngin yad ha ka jing pen thamai ka jing em tingi sngo tho baka jing pen baptis kam de ki khlong namar i khlong i badang san banai reu banai tang man le pop ru impat sngo tho kum no ila ban kala ka bamot lan ne kum no ila ban yat ha ka taka jing pen thamai ka jing em tang ni sngo tho bakam de ya ki khlong bat ka ong kum no namar kata ken la batep lam yangi bat da kata ka jing pen baptis ya ka jing yap chung da ka bangi pen dap ya ka jing pen ngam ka bamot la nyeu yangi bangiru ni la sha yap lang bat ukres halor jong ka ding pna kamut ayu kani ka tin ka kham jleu kani ka jingmot ka bamot bau jisu jongi ho oi u jisu jongi dei u badon pop hanrei u jisu habau kiu halor ka ding pna ukit ya ka pop ka jongi bat habala sanar pna yu ula pensitom khap yu na ka bantagi pop ki jongi bat haba ula mi pat ha ka buram ka jong ublai ubak klem pop hooi don pop hi u jisu jongi nginam sngotu baklai kata hanrei ukit iki pop jongi baru syayap halor jong kadeng pna tengiru habangi pendak ya kani ka jing pen baptis ka bamot ni hak ban yap no ya ka dok ka jongi bat ngin impat da siem jong ublai ha ka buram ka jong ublai tengin ye pek kham shadin pensayo shushu ki khat bible hooi nganam ai ka bajrong ngan ai tăng ka balung kot han re ban long pat ka jing kut khu ye phi ba pen sngo tho ya ka jing mot jong ka jing pen baptist amen te man ta ngi pe kam ki apostle kala nong ka ba ar ka khat ka ba lai pu pra ar de khat ba lai pu pra ayu ka bible ko am teo petros ulayat ho haki to pen kala ka ba mot bat on pen baptis ya phi uwei pa uwei ha ka kerteng u Jesus Christ ya ka ban yo ma kipop bat pin yo yang ya ka jing ai men sim ba khoi ka ba mut lada piladon ya ka ni ka jing mut ban pendap ya ka jing pen baptis ka ba mut phi hap ban kut jing mut chua ba pin i no ka jing long barem bar khoi namar ka jing mut jong ka jing pen baptis kam mut ba pin pen baptis chua sakala ka ba mut han rei phi hap ban kut jing mut chua ba pin bot yo jisu baladawan ki jing la ni ki jing ele la ni ki jing tunjo la ni ka jing dok la ni ka jing kurdo la dawan ka ru ba pin don be tangi ko ka rai ba pin pai din na ublei da le ru ka ba mot pin pen dap ya ka ni ka jing pen baptis na mar bo ong no pin kala ka ba mot bat on pen baptis yo we pa we ha ka kerteng jong jisu namar kata pi hapan sngot ho ya kan ne bala da pila kwa ban pendak ya ka jing pengam pi hap ban kala ka ba mot chua dei ba pin chu pendap klempat sngot ho ru namar kata pi don kam ban da sngot ho chua pi don kam ban na kan ther chua ga jing long barem ka jong pi ba sa pendap
ya ka jing pen ngam bat ka Bible ke ya tho kum no ba phin se yo diang ya ki jing ai jong man siam ba khoi lada phila kala ka ba mut chua kumbangan ai example ya phi ha ka por ka ba nga pendap ya ka jing pen ngam nga da le special chua ho oi men chua na mar ba nga te nga don ha ka balang ka ba ngim pendap ya ka jing pen ngam te nga ju ong em ka bom la ban long nga ju ko pasarong nga ju ong la de pen baptis nga ha por ka badang ret nga nom pen baptis arsin lai sin don jisu ka nongot nga nom le ya ka ni henry ha ba umen sim ublei ula kren ha nga kat bangadang puli ka tit ka ba khoi ka jong ublei badai hang tang sngot ho banga hap ban pendap ya ka jing pen ngam bat ha banga pendap ka don ka jing pla ha ka jing im ka jonga namar balai ngala kala ka ba mut chua bat ha banga la kala ka ba mut ngala kot jing mut bala da long kum no ru nganam i yo try jonga bat ha bang ngam sem la i yo try jonga ngani tho ye phi ka don ka kamba ka don ki dak pla bat ki jing ai ki jong mun sim ki sedang ban trei ha ka jing im ka jonga namar ba ngam shu pendap i ka jing pen ngam tang namar badai ban pengam henry ngada kelak ka bamut na do ka mensim bat ondang la kelak ka bamut na do ka mensim la nang pen khot yang ana ko ka por sha ko ka por dak ka banga ko ngo ya ka chen ka jong uple te phila ban keli jing keli pat on le kum nu pat ya ki khlung ru le se ki don kam ya kata ka jing pen baptis te la da pen baptis ki khlung te hatu ka lak sime ban long namar ki don ki ba ong ba de ban yo banta ki ba he ru de ban yo banta ki ba ret ru de ban yo banta henry ka tien ka jong ublei ka ong kum no Matthias kal nong ka ba khat khandai ka khat ka ba khat lai ka ong kum no ka ong onda kum ta ki la wan lam ya ki khlung ha u ba on yo bo ya ki ti ha ki pat ba un duwai henry ki sinran ki la sneng ya ki u jisu te ula ong sha ya ki khlung bakin wan hanga bat wat khang yaki naba yaki bakum kita long ka hima ki benang ka tieng ka jong ublai ka hikai yaki khlong tang ban chubu ukti labiang la pelat ya ka pop raibi na markata ujisu usyukur khu yaki khlong ngiru ni kerkhu te henry habangi kerkhu yaki khlong ngin kerkhu da ka nohi ka kerteng lak na ka kerteng ka jong ukpau khon bat umen simba khoi kidehi kibangi hap ban kurku ya ki khlong da ka nehi ka kerteng ni hap ban kurku ya ki ban pen kentang ya ki ha ka kerteng ko jong ukpa bat ukhon bat umen sim ba khot namar kata ngimdei bangin sngot ho bakla bat ngimdei bangin perkhat bangin pengam ya ki khlong la dengin pelngam la dengin pengam ya ki khlong te kamut kata ka bomla ban long namar ka te ka jong ublai ka klem hikai ki khlong barit hanre ka hikai ya kita ki brio ki balas ngot ho ki jing mot ki jing perkhan ki balasan ka hikai ba ngidai ban bin baptis ya ki balas ngot ho ban yu iu jisu jong iru andau larang ba ula biang ula pura la pen baptis ya uha ka wa jordan namar kata to ngin ya bot ya ka nuksa ka jong jisu bat ngin ya pet chuchu ya ki dikhat ki babot ka jing kali ngala ban bu menta banong ka jing pen baptis ka yeng na ka benta ka ei tigin pet biang shakatu ka bangi pet menne kam ki apostle ka nong ka ba ar ka khat ka ba lai tu pra ka ong no teu petros ulaya tho haki to phin kala ka ba mod bat on pen baptis ya phi uwe ha ka kerteng u Jesus Christ ka ba mod ka jing pen baptis ka yeng ha ka liang jong ka jing kala ka bamut namar kata ni hap ban kala ka bamut chua bangin pendap ya ka jing pen baptis pat ngin nom shimba kla pat ya kani ka benta ka bakila don menta ki balang kiba kim pen baptis sho kum bakak tin ka chong ublai ka hikai kum no jisu hikai shuwa bang let na kani ka perthai uang kum no uang namar kata ken to khelet no ma phi to da penlong sinran ya ki brio baro da pen baptis ki ha ka kerteng ukpa bat ujong ukhon bat ujong umen sim ba khoj na Matthias kal nong ka ba ar kupra ka khat ka ba khat khandai te ujisu shwa bo unlet
na ka diga perthai ula dep ong ban pen baptis ha kerteng jong ukpa bat ukhon bat umen sim ba khoi te na mar ba hapo ki kam ki apostol lahi la ong pet ya kane ka kerteng ba pen baptis ha kerteng jong jisu ki don ki balang ki bom shim shu ya ukpa bat kim shim shu ya umen sim ba khoi bat ki la shu shim bet tang yo jisu ki ong ba na mar ba la ong ba de ban pen baptis ha kerteng jong jisu han re klemi kerteng jong jisu la mi betang kerteng ukpa ukhon bat umen sim ba khoi te han re ukhon ka kren yano ka kren yo jisu la da menta ya nga ki bri ki khot momi ki khot reality kamut ba kata ka reality kam de ka momi ba kamut kata ka momi ba kam de ka reality han re ha ong ukhon kamut u jisu te la da phin puli bhai ka tin ka jong ublei te pin lap shane tho da kom to ka lap shane tho da kom to pin da pet ya Matius Marcos Lucas pin pet ka jo hi ga jingja ka baja Henry ki kentin ki ya pher tingin om shim bakla ban ong ba om dei shu ingi bangin pen baptis ha ka kerteng jong ukpa bat ukhon ba mun sim ba khoi Henry bangin chi pen baptis bangin ong ba tang da ka kerteng jong jisu Henry ngin kham ko ngo e ka ba jisu ula hikai bangin pen baptis ha kerteng jong ukpa bat ujong ukhon bat ujong u mensim ba khoi bat lada phila kala ka ba mot chisha na du ka mensim onda phi pendap ya kan ka jing pen baptis ki jing ai jong mensim kinsa sedang mantre ha ka jing em ka jong phi kumba ha ka jing em ka jong nga ru la tre ki jing ai ki jong mensim ha ba ngala pendap ya ka jing pen baptis bat mensim u blai pat ula yo pen baptis ya da mensim ba khoi jong u bat la tre ki jing ai ki jong mensim ha ka jing em ka jonga namar kata wat nom kerki ban shime ka jing pen baptis lada pempas ngotho bat ha banga hikai menta ka sngi ya ka jing hikai to da pele jing mut to da puson bah haddo bakut ayu nga hikai bat ayu ka kran shapi bat onda pilas ngotho sa pendat namar ka jing ka jong ublai ko ong shushu kumno ko ong ba ka jing pen baptis ka thau ka yang ru ban sat ya ki pop ngin ya pet kam ki apostol kal nong ka ba arku ar do khat ba khan rio arku ar khan rio kong no menta te balai me pen tot to yeng to sha ba on pen baptis ya me bat sat no iki pop jong me da ka ba khat kerpat ya ka kerteng jong ka jing pen baptis kaya rap ban sat iki pop ki jongi ho ni la kala ka ba mot da ka bangi kala ka ba mot da ka bangi perkhat ban nang ne shakmat nginom le shu ika jing le barem barokhat la da pi di drugs e no di kiat e no bam kwai e no ka jing ma jing ya ka jing pisni ka jing pi hon bat kum ta ter brat no iki to barokhat bat kot ching mot ban shakri yo trai bat ya ka no ka benta ka ba phimla da ka ba phila pendapat ya jing pen baptis lanang pen kho ya phi lanang sat ya phi bat phi de ban kot ching mot bet ban shakri yo trai bat de hang ta ken pa phin se yo ma chi pon ka jing kor khu bat phin la ban tre shir hem ya ka kam ka jong ublai da kata ka jing pen sle ka jong men sim ba khoi na mar ka ting ka jong ublai ka ong men ta te balai me pen tot tela da pilas ngotho ika jing mot choka jing pen baptis bashuwa ban pen baptis dan kaman i no ika jing long barim berkhoi dan kamban kela ka mot tenga ong ye pi wat nom pentut wat nom pentut wat nom bu shibon ki daw henre shu pendap ya ka e ka bakak tin ka jong ublai ka hikaya men bat ni ne pet shu ayu ka bible ka ong kam ki apostol kal nong ka ba khandai ka khot ka ba khat pra te kumne ru lahap no na ki khmat jong u kum ki sareu bat ula yo pet pat te ula yang jot bala pen baptis yo phi hang ne ba kani ka sareu ka krani ka ka krani ka jinglong barem la da men sim u ble lo pen kan do ha po jong phi ba ula kwa ban pen nan kam ya phi ula kwa ba phi pen tre ka kam ka jong u ble ai ba phin pen hap no da ka por ka jong ublei da ka ba phi IT lot ya la di ha ublei da ka ba phi puli bahai ka ten ka jong ublei da ka ba phi kut jingmon ai ba ki sarau ki ba long ki pop ki ba dan ha po ka met ka jong phi ki ba sno ha ka met ka jong phi ai ba on pen hap no bat phin pen dep ya ka jing pen baptis pen hap no ka jing long barem bar khoi ba pen dep ya ka jing pen baptis namar ban pen dep ya ka jing pen baptis phi don kam ban le kum no ban bret no shuwai ka jing long barem bar khoi
ba kata kan ka bala berwan ra ka jing ku ha ka jing em ka jong piaman ban ngini pe chu Petros ningkong ka de khat ka balai de Petros ningkong ka lanong ka balai de khat arpuai ko ang kumno ka tieng ka jong ublay ka ba ha ka jing pen shisha jong ka kata ka jing pen baptis ka pen em yagi mentaru ka jing pen baptis ru ka pen em yagi kidon ki boong lasat da kasnam ka jong ujisu la biang ho oi ni don kam man sai da kasnam ka jong ujisu bat ni haban pulelo ka tin ka jong ublay ka e ka bala tho ni haban pendap ya kata bat kata ru kawan ra ka jing pen em bat la ya tho ba ka jing pen baptis ru kawan ra ya ka jing pen em namar kata u ong kum no ni pet yo anes lai khat san la dangam bakla ni pet ayu ka tin ka jong ublay ka ong lai san ko ong kum no Nicodemus ula ong kani ka bahasa Nicodemus ula ong kum no la ban kha ya ubriu haba ula temen ula ban besut syaka kepo ka kmi jong u bat ban kha ya Jisu ula ya thu shisha nga ong hame lamda la kha ya ubriu na ka bat na mensiem la ban let besut hapo kahima ki beneng namar kata hapan kai ni dak da ka bangi ngam bat ni mi pat na ka kalong ka ba don kam amen bat ko ong kumno ba ong ba ka ba bu no e ka jing tingit ka do hanre ka ba wa e ka jing tip lam ba pha ublay da ka jing pen mi pat ya Jisu Kris ka ba mot wat nom shim pat ba ka ni ka jing pen baptis ka ba lada ngisum menta la khoi te ka ni ka met ka jongi ka ba mot habang let pengap kamot ka pop jongi kala shu khoi la ka khoi wat habang ngim pat kala ka mot hanre kam thau shata ka ni ka jing mot jong ka jing pen baptis namar ngene pe chu Hebrew kala nong ka ba henriu ka du khat ka ba ningkong bat ka ba ar ko ong kumno ko ong nabakumta da ka ba no ban kren chapang ka jing hikai ki ba ningkong chapang ukris yang ine nang yat shadu ka jing penjanai klem da bo pat ya ka nongrem ka jing kala ka pamut na ka jing le bayap ba na ka jing net sha ublay ka pamut ka de ka jing pen baptis ka de ka jing pen baptis ka de ka jing hikai shong tenrai ka ba David ban pendep te wat nom shim te ha kata ka rukom ban ong ba David ban pendep ngin shu pendep bat ngila yo bat ya ka hima jong ki benang kamut kumta kamut ba pin shim hakata ka rukom lane kamut ba pin mut kumba kini ki Hindu ki le kumno klem da ki sum kim jula ban let ban yang hakmat jong blai thau jong ki hanre ki pen khoi ya ka ba shabar hanre ya ka ba shapo kim pen khoi hanre mangi kum ki khon kristan ngim dei ban long kum ta ngim dei ban shim ya ni ka jing kai shong tan rai ba dei ban pendap ya ka jing baptis tang ba ya ka hukum ka jong ublay pat klem pendap kamot klem le ya kamon ka jong ublay klem da kan ter no iki pop barok khot kamot kam long ka badai namar don bon ki ba shu sngo ba de ban pendap ya ka jing pen baptis pat kiru ki la shu pendap la ka pendap pat don ru ka ba phla ka ba ja ha ka jing em ka jong ki bat kim long ru ha ka hima ka jong ublay te henre ha ba phi pendap kala shu ka ba mot kamot ba philak pendap ika jing pengam kamut lapoi be chabeneng lada phile be yaki pop kamut lada phila pendap makana jing nangam ru pihak hiben let du job kidon ki brio ki ba sngot ho bakla kyong ho kitu gi ladap ka jing pengam hanre ka jing long kalong kumne kum tai hanre wat nom shim bakla te kitu ki brio hanre pet kenyi ki wei pat pet yangi pat habangi la pendap ika jing pengam kum no ngi em ngi nom pet te kitu namar kitu ki klam yo ka jing hikai ka babiang bat kila shu perkhat bet kum ba perkhat ki sadusi ba ki parisi ngine pet ka Bible ko ong kum no Matius kal nong ka ba lai do khat ba nyo pra ngine pet ayu ka Bible ko ong kum no Henry habau la yi ba bon ki parisi ba ki sadusi ki lewan shaka jing pen baptis jong ula ong haki api ki kon ki siu gi bsen bala maham ya pi ban pet yap no na ka jing bitar ka ban salap naba kum ta to sei
ya usok u badai biang ka jingkala ka bamon pi uyo anes wang manote bala mano naba kumta kumno api ki kon ki siu ki bisan wei bala mahame pi ben pet yap na ka jing bitar ka bat salap ka bamon ba ki perkat bet ba da ka ba pendap ya ka jing pen baptis kila yo amat ya ka jing pen em kini ki parisi ba ki sadusi ki wan men pen baptis han reu yo anes wang to sei usok jong ka jing kala ka bamon namar katawa nom ben yi gitu gibreo ki bala pendap ki jing pengam henra kidang em ka jing em ka bathala thalan gitu kipat kala ka bamot kila pendap ya ka jing baptis namar kata phim yo i ya so jong ka jing kala ka bamot namar kata uyo anes ukran syai hang ne wong kumno to sei yo so jong ka jing kala ka bamot namar kata to wat nam sngo tho baklai ka jing mot jong ka jing baptis ba phin chu pendap la ka pendap tang namar bakadai ka jihi kai syong tenrai namar kata phi chu pendap phi perkhat ru da ka pendap la yo ba ya ka beneng em kata kalong ka babakla bat ki don pat ki boong ba ka jing pen baptis ka dai ka tak ka papau shabar han re em kam dai ka tak ka papau shabar ngine pet Matius kal nong ka balai ka khot ka ba khat lai bat ka ba khat san ayu ka bible ko ka ti ka jong blek ong kum no onda kum tau jisu ulawan sha galilea sha ka wa jordan ha ujisu ba on yo pen baptis da henry u yo anes ula khang ya u da ong nga don kam ba on pen baptis ya nga da me te me wan pen ban hanga ujisu ula ya tho bat ula ong to sya ulong no ulong to sya mentana ba kum ne ken kalong ka badai yang iban pendap ya ka hok baro anda kum ta ula syayu kamut ka jing pen baptis kam dei ka dak ka pau shabar re ka dei ka hok ka jong ublei ka ba ong ka dei yangi kamut haba ong yangi kamu ka kentup yangi lang baro ha ka jing hisya ka jing pen baptis ka kran ni ka jing kala ka pamut ten re ya kran ni uji su jongi u dei u bom don pop han re ba le uji su u pendap ka daw ka long ba uji su u pendap ba un long ka nuksa ya nga ba ya pi bangin pendap ya ka hok ka jong ublei kalak tak yang ngah bang pulih gani kat khat bible kalak tak yang ngah namar kat utrai jungi ubak khot ubat dalam henry udang pendap te mangalele kat no tam ngahap an pendap ya pajing pen baptis hidan bon kiba kren da kumne ba da kumtai henry pendapet nadu ka kitab kabar remru pendapet ayu upol uhikai ka shiti upol shaki koren ka nengkong koren kani ka khat ka bashi phok ong kumno bat baro kilaya bam gadi gad khat ka basaw bat baro kilaya di ya ka jo ka jingdi bakin jaman sem namar kilaya di na uta mau siang bakin jaman sem bat kilaya bot yaki te uta mau siang ulalong ukres henry penban oh la bakla no tu gad khat shipau gad khat ka ba kajing okane namar ngamon ba phin om tip ko para bangen kani khot ka ba shipau ko para bangen ba kikpa jungi baro kila long hapo uta ulo bat baro kila yat lengba ya kata kaduriau bat lapen baptis ki baro ya Moses ha uta ulo bat ha kata kaduriau nado ka Old Testament kila pendap ya kani ka jing pen baptis ka ba ha ka jing mayan ha ba kidaya yat na ka tu kaduriau namar kata nginnom sngu tho bakla bat nginnom ya bon than ki jingkali ki don ki bakali kum no pat utu udakat uyo ban kiu uyo ban don ha kata ka paradise wat haba uklem pendap ya ka jing pengam henry la ya kran ni ka jing shisha ujisu hang tongi yo iba uhukum onda ujisu ulami na ki bayap uhukum ban penbaptis ban let ban yalap ban penbaptis ya ki brio baro ha ka kerteng ke jong pau kon bat umen simba khot namar kata ni nyim dai bangin bon than kita ki jingkeli bat lese lada ya pai ha ka we pat ka benta lese no brio ubadang tip last moment udang tip yo blay bat uklem yo ban pendap kata us ngau tho hiu blay henry lada pi las ngau tho bat lada ka teng ka jong ublay ka kren persya ya pi lada pi pentot bat pi le bom salia katate pi hap ban ai jing ken ha khamat jong ublay
ya ki bam sngo tho utip ublai ki don ki ba kali jing kali nga hatu ki tu ki brio baro ki bam pendap ki jing pengam kin le chadu jok kata te utip ublai ya le du jok ne ya le beneng ne ngam tip tang ka wei nga ong ya phi ba la da ka tin ka jong ublai ka hikai ngin ko ngo ya kata la da ka tin ka jong ublai ko bau jisu ulong ka lenti ngin ya bot na ka lenti ka bau jisu ulale la da ya jisu jongi la pengam yang ngiru dan kaman pengam ba kam tamu jisu ong kuno jisu ong ba ka ne ka de ka hok yang ngi baro haba ong ka hok yang ngi baro ka ba mut ka thau ngi baro ki don ki bas ngot ho bakla ki ong kumno ki don ki ni ki bas ngot ho bakla ki ong ba ki to ki ba hapo ki to ki ba lai hajar ki mensim ki ba la kala ka ba mut la pen baptis ki kumno la pen baptis hado katno kumno la pen baptis hado lai hajar ngot oh ki shusen red but la pendap ya ke jing pen baptis henry what nom bon jingkeli than henry ya ke ek bo jisu hi kai ba ya ke ek bo jisu le e ka tan namar ngan tho e pi nga da ka banga pendap ya ke jing pen ngam ringkat ka jingkel la ka mut da ka mensiam baro ba da ka don baro ngai tho e pi yo ma chi bon ba ki jingker khu namar kata tongi nom ya keli jingkeli than henry wat se e ka jing shisha pule ba ka tien ka jong ublai la da ka tien ka jong ublai kala kran ya pi kala ong ya pi ba phin pendap to pendap ki don ru kini ki ba sngaut ho bakla ki ong kumno ki don kini ki ba sngaut ho bakla shapang ki don kini ki ba sngaut ho bakla ya ki senran jong jisu ki sngaut ho bakla ki senran ki jong jisu ki ong kumno ki ong ba ki senran jong jisu ki klem pat pendap ya kajing ki klem pendap ya kajing pen baptis jisu shu pen sat tang ki jat ki jong ki henry ngim de ban sngaut ho bakla pinda pet na ka bible catholic ya kanika petros ning kong kala nong ka balai kanika de khot ka ba ar huwei hang ne ke yat ho ka ong kumno ya kanika jing pen baptis ka ong ki ong ka jing sum baptisma ki ong ka jing sum baptisma ka ba mot ba ngin ya pet menta na yohanes kala nong ka ba khat lai ka ong kumno khnang ba pin sngaut ho ka ong kumno ka ong haba jisu te ulaya tho khat lai ka ka manyo jisu te ulaya tho ula ong ha u ya ka ba om de ka khot ka ba nyo kani ka khot ka ba u petros ula ong ha u menom yo sat ka khot ka ba pra menom yo sat ya ki jat jonga lanu ru jisu ulaya tho ha u ladang anom yo sat ya me menam yo benta satya lembat nga usiman petros ula ong ha u ko trai om tang ki jat jonga henry ki kti bat ki kli jonga de jisu ulaya tho ha u uta ubala yo pensum dan kam henry tang bo on sat ya ki jat te ula long khoi baro par kani ka bo jisu ong uta ubala yo kani ka bo jisu ong kumno bo ong jisu ulaya tho ulong uta ubala pensum dan kam kabut uta ubala de ban pen baptis ki ong ba ya ki senran jisu klem pen baptis henry hang ni laya tho ba la de ban pen baptis namar la da yakren ha kanika da ka bible catholic da ka khasi kamut ka jing pen baptis ki ong ka jing pen sum baptisma ka ong kumno ha ka jo ka rukom la pelaj im ya phi menta da ka jing sum baptisma thế các bạn nghĩ ngô thô bài kí sinh ran trong jisu ru kí đây kí bà đáp ya cái jing pen ngam tamba các klem đã thọ shai bah hanrai hakane ka tien ka ba jisu ukran ba utaw bala đáp ban pensum các bạn ubala đáp ban ben baptis các bạn ba ula long khod dengan sehikai shapang ka ni ka jing sat ka jat ka jong jisu ka don ka khubor ka ba kraw bah hang ne te ngin nom ya kali jing kali than ngin nom ya kali jing kali than ba lada pen baptis ro lele bat hato kita ki long kumno ngin nom ya kali thande ta ki jingkali henry to ngin ya puli bhai ka tin ka jong ublai to ngin ya wat bnia ai ka tin ka jong ublai bat lada u mensi ublai ukran happy ba phen pendap no sa pendap henry ngo ong ya phi wat nom kerki lada phim pat kut jing mot ban bret no ya ka jing long barim barokhon namar ki don ki brio haba ki pendap e ka jing
Pengam kisulong normal bet henre haji shisha haba pi pendat ika jing pengam dai ban jaka air ka ai ban sa jing kan mau ha ka jing em ka jong pi tela da kam don ka ai ka ban sa jing kan mau ha ka jing em ka jong pi kamut pi klam pat ngau tho ika jing mot jaka jing pen baptis henre pi la shulet la kale ban pengam tang namar bala pen bor ya pi tang namar ba ka dai ka jing hi kai shong tan rai ban dai ban pendat ika jing pengam piru pi la shu pendat dai namar kata kata ngakwa ban ong ya pi to da ngau tho shua to da wat nya shua to da ti ben nya shua ka tin ka jong blai bat sa pendap bat pin sa yo mat ka ek ba pla ha ka jim ka jong pi namar ki don ki ba pendap arsin license hi pau siam ru ki le ga jo shi ka jo ki le shi le pop kla shi ka labot pen bab shi pen baptis te ngam kwa ya pi baro ki ba don ha ka di ka youtube channel ka jonga ba pen pendap ka jing pen ngam bon sien ringa kwa pen pendap ta hi sien Nakwa banong yepi don bon ki don haki kun hon balang ki bom pendat e jing pengam henre ki la shule no haki wei pat ki balang bat kim shem la mi pat na ka balang ka baki don ki shong bai haki balang ki baki don ki de ki nong duai ki de ki pastor tang ba ki la pendat pat e ka hok ka jong ble namar bale kim yo te haki balang ki jong ki namar ba kim yo haki balang ki jong ki pendat no hawai pat namar bale ki sngo tho ba ki don kam te ban pendat e ka hok ka jong ble namar kata angin long kita ki bako ngo e ka baka ting ka jong ublay ka kran ya pi pala da pi long ki ba ko ngo ngani tho ya pi ka jing kur khu ka wan ha ka jing em ka jong pi ka ba pi pa na ublay un yo ban a ya pi te han re la da ngi dang bo pot o namar ka balang ka jongi kamle o namar kumta o bali utu kumta ngi ai da ka mod ublay ru unai da ban jubab e ka jing duai ki jongi namar kata to ngi nom long kita ki ba ai da han re tang ka wei ngi long ki ba shu ko ngo ba simple e ka ten ka jong ublay te ngi pi yo jing kur khu lang ba ka jing hi kai te to ublay yo ban kur khu lang e pi baro te to ni le lang ha ka jing duai abalai be e junga wan man ai ngo e me blek pa jungi pa habeng namar me long play ba pha kan ko pa be e junga ngi yo mar ka jing ko lang ba ka ten ka ba khoi ka jome ho ai ngora ka jing gai ka baling kot atrai ka han ringa nge ka long pa ka jing ko atrai ka ban kursiu thia ya ki men sim ba ko dor atrai ka aw blai be e junga ko khu pa lang jume ka jing ko blai ka jome atrai ka to pen sung tho e ki bakin pendap e ka hok ka jome kan ko pa be e junga jisu ba ko dor junga ko khu e ki shadu ki ba bam ju ko ai ki ka mat ka ba ka khia bat chisha kan ko pa be e junga to men kam atrai kare ki khon ki jome paro ki badan hangani ka channel ka jonga kan ko pa bi junga paro ngin long atrai kana kita ki leng do ki bakin jaman sem kat pa ko ka ten ka ba khoi ka jome ngau pa ka jing duai ka shakri ka jome yo me ka buram pan te ba khoi ka jome jisu jonga hallelujah amen but amen ya ro itrai blen kur khui pi paro ya ro itrai